Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka jingpen kriya na kebenta ban pediang ya ka jingaseng sinot samla jong ka balang Presbyterian kebet nongbri. Kaban salong ha ubenai rempang menta usnem arhajar apun riu. Kalayat shat ban pinbit pinbiang ya ki jingdon kam barok. Kum shibenta banedon ringkat ha kete ka jingpen kriya pediang ya ka sinot samla na kaliang uba Melbourne's im UMLA ka nongpo. Haringkat ki officer na katnat PWD menta kasngi ki lalet ban jurip sha kete ka shnong ban pinbha ya ka surak ka jingti ya ka madan ban pinlong ya ka jenseng lembat ki we de ki jingdon kam. Hadien kete ka jing jurip la pinlong ru ya ka jingelang lingkot ha ka ba na kaliang uba Melbourne's im ulayo ban IT kumba laipo teli ki solar light ban yo pan sha ya ka shnong ka thau ha ka por minmiet khamtam ban pinsuk ya ki nong wan jingaseng. Haba ai jingkran ha ka nigasi uba Melbourne's im ulapan pau ya ka jingkmen ban yo ba ka jingpen krek la ya chat pat kumba la dap ban kular ka jingwan jurep ka jong ka de ban pentikna ba ka surok rong ka jingken ro ya ka madan bat ki weide ki jingdon kam onla ban pendap haswa ka jing sedang jong ka te ka jingaseng. Uba Melbourne's im ula ai ru ka jingero shakinong yelam shnong bat kinong yelam balang ki bala shimkhya ban khmi bat trei ya ka kam ban pentikna babaro kin yat bet ya renti kumbala thmu khnang ba ka jing pediang ya ka jingaseng ka long ka ba shongkun bat ka ba itnat shu uteu MLA ka nongpo ula pen pawru ba hapreng ka jing persang ban trei ya ki kam le se ki don ru ki jing duna hang ne hang tai ha ka ba ula kentu ki nong shong shnong bat ya ka balang ru kumju ba kim de satya ban tho ne wo daw henrei ban pediang ya ka te ka jing seng he jong ki samla da ka jing kalut min sim bat ka jing it kum gi jing thu gi jong phi ni su thu ki kam gi ya hi ang bayal se em no ang muduna ni tu nang che ji le ang ba nang ngat merling la ne manang sakrut la ne ka banang la chen de ma wala ba ko plat te bun ru kom yang hang kam tingi wan ban pej ban khmi ya gi jing ya jong ka kam ngadu ko suro adu ko kalong ginseng kiwi gi plenta pada keju ko plug ban wan IT ya ki di solar street light ya phi ka dor bar snong gi bangang la kular ha di por ki bladem ngam kwa ban shu kren tangga ktin mungkin ai kata ngin le kata andre di kwa ai makan long de bat kam ka surok kungilong phi na ka wasdang na kren ni phi ba ngin target kat kum gajing panmang hak estimate ba kadai bandep haswa ka jingseng dalawan kita likit nang kia siang rong dia nyat rular di hap rular ka di bandep haswa jam kata badin dar kadau ngiwan mata kesmi ban wan ma wan ci ban inspect bat kumbala ban sutu bun berer lot ngosa budi berkarong la komno hapo ni Januari la dep ya ka rong kepada bensian kumjuru ya kani ka kenro ka ba hamadan jengsi ka kam ka ba khia ba ya ka ba la pendep ha ka por ka ba lungkot bat bayang te kenro kumala sutu ngilawan pej mene mendeksngin kan ka kenro kumala ban sutu hadin geladap tu kenro mulajo iban pun level ci dengan saat atau pergi pat penggej bahar tung kendun mar ap macide kendro la kani geliang bahe terus nak kelong banang ngaliang piludi kena ap ban ai kan lain aga bede bijing penggej tu snong menela jo e bane keren ba kani geliang barang ni seliang kan ha ka ban sayo ban pendem ya ketur opo ini disgi na konta makan wandur kan internet ban yo ban pen level bahai kamadan mangelai penggej mene bau nong sine pandal lak nong no haji nyo praterik la sedang pun sini ing hap pan pendem haswa jang kata haswa jang pra nyo praterik u February kemudian asyiji dep cirul ban pendek keting madan ban wandur dan ban suk ban bu isuki yang mulai kenwan dan putra rumane nak kaban le eglinti kiba kamhe namar baga cekarung hati madan malah kenrok sodong bumtu je thop sut la duna tema kata ci penhe ektiluti bopsut tekluti omar ladin gani omar lakma bopsut buru kamde benduna ya ka bawa mene arko arpusan put cia ka jiduna gani ga mau step di bandung buru arpusan lai ko put
di man he ba kadang bagi ba ba sud ki lan ha ba mui ki la yu lum bru bare no ba e thomui jira mungkin ro la he ka ko haning yang madan ki kali ki kawan ki man dong kelut ha ko ta ta ki jing ya ka kam le yo ban ta di ki jing chu so bagi wan man ta ka singi po ka snong ga jong ni kan pau ki jing sumu na ko ta ka dor bar snong ka bala treklem sange nadu ko basdang bi chem kong ni bat kabalang gini ki nang sarai ki baya pudin ni kam reception committee bat kam ki officer ki jogi ki kontraktor ki menteri ki badon ke beta ke bakrao ni hab ai khubli lang ya bar pinang ni ai khubli bidu hanga di tu hanga ba ai khubli di ban ai ya baro namar ba dong aku menong yalam dong boy yalam lah kaman Andre kini ki officer ki jungi rong masunong executive committee ki jeman basan ki sengente ki society ki pai baro ki dan ga bentra ga bakrao baga kam ga ya mana kalian jung au emele de jo orga ke ji trelang na kalian jung phi chitom botre pai bi tu botun khu mong siang pai tu khu mong siang Yestu komiti ya pai ya praga balang ya pai ya praga jenjari pi. Iju siam ki jaka ki bakum kita. De sitom yang betre dan re ngasno komen. Bahan yang sinom tupi dan ga bakum kita. Soal jenluy. Soal mah kam jam na do sedang dia keren pi jeli kum ki. Baik ba. Ki ofisar jungi ki dudya dudam ban mit perski ban yarap ban perkaya ke simiat ban island ki kontraktor ki jungi. Ki ban pentre ga kam lem da pen kai ko por ali jukren ki por ko dep yu phi ban pen biang nut tong sa dong cispa da la re maduna hadu ha ga chanmit ar phau tarik ka wala gi delicate ang ba maduna ta tele chai la ba pen biang nut na dong sa dong te hani atu te chatnum hi ngau chatnum hi ngali le ro to ngo priang ge kata ke jong long guru ngim la ban lai na kata Tendre di perusahaan arwi warka bila keren mana tong ngin priang jadi jing seng dari jing priang ngin kiar dari jing senum kan ni kata jing long bru te umta de jing tunakin dan ni hani hatu mala arti penbiang atong sedang